Ma nga ba shu knieh. Knieh. Te kan ba nalor ba nga shu knieh kane ka kri jingsngi. Jingsngi nga dap beit ïa une u sohphur. Ïa ka kri. Shu knieh la duh 12 shiteng. Ngan ïathuh ïa kata kaba shu knieh mo. La duh 12 shiteng knieh la tai. Te shu knieh la duh 12 shiteng. Te nga ïoh ïa kane ka kri haduh 6 baje. Ka jingïoh jong kane ka kri ruh dei lyngba ka jingïarap jong u seng KSU. Ïa ha kata ka sngi mar ïa shu knieh ka kri, la ïa wad ka lad ka lyntai mano ban ïarap na ka bynta jong ngi. Kiba duk, kiba rangli, kiba ki 5 shilling, ki 10 shilling. Te na kata ka daw kan ïa lait don iti i kong iwei ba e nambar phone KSU. Ïa phone ïa i KSU, i KSU kan ong ïalum shisha ki nongdie sha, ki nongdie soh, ki nongdie sha, ki nongdie soh, ki nongtrai kwe, ki nongtrai soh, ki nongtrai mujia, ym sngewbha ïa wan sha office. Ïa leit sha office. Ong mano ba shu knieh, te ar tylli ngan ïathuh tang ïa la jong ma ïa to ka jingknieh ïa ki nongdie sha ngam ïathuh ra. Shu knieh kan dang ïa soh jong nga, ong mano ba shu knieh, ka jingshu knieh, shu knieh lai ngut. Ki nongdie sha ar ngut bad ïa nga. Te nga ong kan ta phai, ong ïa nga phai phi la ïoh to soh, nga ong ngam pat ïoh re. Te ong haduh kan mynta phi pat ïoh, nga ong ïa. Te da la ong ta haduh kan mynta pat ïoh. Te ong to, hei ïa leit noh sha ïing, hei ïa leit noh shatai, ïa ap ei shatai shapoh PB, ngi ngan leit sha office. Ngi leit kan sha office, da la wan na office, te ngi ong ngi wan hangne ngi ong peit, ki ïang bishrup ki ap ei, ong peit i la wan napoh jong ki KSU. Ki pyniaid. Na ki pyniaid ta ki wan KSU. Ong peit haduh kan mynta pat ïoh, ong lano kan ïoh ta ka kri. Ong kan ïoh haduh 8 baje shibit janmiet. Ong ko ba ïoh duh 8 baje te nga ba sah sha jingeh te ngan leit aiñ. Ngan leit aiñ namar nga jingeh ka jaka shong nga sah shaduh Mylliem Mawsing te. Sha Mylliem Mawsing. Te kata kan i phone kan ïa kata ka nongtrei municipal. Sngewbha wanrah noh kane ka kri jong ine i kong, namar ba ine i kong i sah sha jingeh. Te la kata ka daw ka jingïarap jong u KSU nga sa ïoh kane ka kri. Bad nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Ardent Basaiawmoit. Iba la ïarap kyrpang kum u MLA jong nga, u dei MLA jong nga hi, ka Nongkrem constituency. Nga sngew ban ai khublei ïa i ba i la ïarap pyrshah ïa i kum i ong ngan ïang MLA na ka bynta jong ki 5 shilling, ki 10 shilling, ki suk ki duk. Te me pynban u da pait shisha ïa ki 5 shilling, ïa ki 10 shilling. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha i Bah Ardent Basaiawmoit. Ka jingkhublei ba kyrpang ka leit sha u seng KSU. Kata kaba nga sngewbha ha ka mynsiem namar ba lyngba jong i Bah Ardent, i MRA jong ka Nongkrem constituency, ngi long kumne kum ngi long.